Kuble shibon yopi ki parlok ki bawan pet piang ya kene ke channel ke jonga te ha kene ke video ngan wan ra shapi ya ke we ke khana balengkot shaphang ka jingya lanti jong ki saw tali ki dingse ha ka ba kumno kata ka jingya lanti jong ki kan kot kan poisha ka ba bahana sha ka basniu tetongin ye pet bat sngap ya kene ke video hadu bakot bangiru kum ki brio ki don ka jing ya dei bat ka jing ya lanti jong ki ne ki dingse khana kalit kayat kum ne ha ka ba shisin ha ka we ki klaurit ladon saw teli ki ding ki ba mi lang ha ka we ka jaka ki ba dei ru ki dingse nadu ba kita ki ding ki dangrit ki long ki ba pelung bat ki ba kloi ban san na pedang kita ki saw teli we na kita ulong uba bha bat uba jai jai Handrai kita kilai terlipat, kilong kijadian kibasarong, pat kibaya keni kerdan banengkong, ha kebaya de pat kajing jerong, ne kajing itenat. Kat ba utau wepat, uyai ruai ya sio ya kemen, bat umjuk perwa ya ke keba kita kilai teli kile, wat labun sin, kiyai pendrem bat keren ben ya kajing long jong u. Namar ba, ulong uba lengkot ha keren yang bat ubam don kata kajing itenat ha kajing pelung kajing san kum badan lang maki kumta kat badangnya kisngi ki ayom kajing san jeng jerong jong kita kilai teli kiding kelong hadu kata bawat ki brio bayat lenti nap nangta ki ayaro ya kajing itenat jong kita kiding Handrai ha ka we kisngi kat ba utrai jong kata ke kelau ulawan poi ha kata ke jaka ula ihun hijrup ya kita kiding ha keba lasai ulawan rak sendon ya kinong tre rengkat ki kali ban pom bat ban ot lengkot ya kita kilai teli kiding ha keba uyo ban pendon kam ha keban sna jeng sna kat ba ya utau wepat ui ya uhang ta namar uong ba udang lengkot badru dalong tan ban pendon kam kumta kane ke khana ba lengkot kalong rukum kajing sneng yang iki nong snap babun sin ha kajing im jongi ki briuru niya le ban be ye kata ganam kaburam jong ke perthe bat klam perkhat shu ba kumno kata kajing ya lenti jongi kalong ha ka babun sin ni khalam ni ur bat ni hap shuthliu jong kajing jon Handrai ngi kum ki bayo sngew ya kane ke khana tongin long kita ki bakum kajing yat enti jong ta we uding ha ka bawat lang ngi sya pendram ngi sya kren ben Handrai ngi yai kemen ngi rwai ngi sio hala kajing yat lenti namar uble umju ino marwe yangi hang ne hasla perthe kuble shibon ye ka por bakordor jong pi pavila palat khnang ban sngap ye kane ke khana balangkot kermen phin yo ya kajing kerkhuleng ba kane kuble shibon